Hakabaning kong nga aingu yo ublay ya kaba ublay uladan lam daran kan ang takisni ka jiim jonga hakipor kiblaling nga baro ban hadu mentaru shimla ino ya kaway pakaway kasanjam ban menta ngalong kumni kumangalong daily ba ka jing iet ban ka jing daran kan ka jong ublay ban ngangai ru bau niu jo ublay ubala jiai dan ringkat lembat nga udan ringkat ru nakamta jong pi Hagani ko po na ay kublay na kamanta jong pi iway pa iway lang baro. Ibapit bat kibasnap ya kanika video. Haga karteng kabat tentam bat kabadan bor try bulan pi ini jongi ujis fresh. Kakarteng ka jonga kadai ibadah hunong rang. Bat hagani ko po nga kuwa bat kan mau kandiat na katin kabukui ka jong play. Kata pila ban syam na ka gospel ka jong Yohanes na kalanong kaba kaksan kadukot kabasa bat kabasan. Kikintin kibadan haga ki ong kumni. Doyay ne hanga bat mga hapi. Kumba katanat kamla ban siso na ladihi lemda kayay ne ha udin sa wan. Kumta mapiru lemda piyay ne hanga mga long udin sa wan mapi kitnan uta ubayay ne hanga usay so shibun. Nabaklem mga pimla le ruem. Kani ka long kabanta nagkakitin ka jongblay. Kitin ka jongblay kapan kan mawingi. Syapang udin sa wan bat kitanat ka jong Uding sawan yang negatif ya ujis fresh. Bat kita nak kidai manga bat mangi kum ki bangai. Bat ki balap pediang ya ujis fresh hapo ki download kum unang peniem ujangi. Namar kata lada uding sawan udon shipo terli kita nak. Kata sam terli ladan bangorno bat kini baro sam terli kil hap syakando bat ki layap no. Kata sam terli pat kidang yai im nama bat kidang yai ne bat esno ha uding sawan. Pakalong kum curu namta ka jing im ka jongi kum ki bangai. Ladangi ngi dan ship hongut. Kinong pla ba kinong saki ka kateng ka jong jisu hakmat jong ni ka partai ba ulang unang pan im. Mrai san ngut na padeng jong ki. Kilahap no namar ka jing kring jong ni ka partai. Ka basan ngut pan ki dangai ne namar ba ki don ni ka ta ka jinget ka baskam ba ka jing shania ka jong ki ha jisu. Tikumta Lada ka jingai Kristan ka jongi ha ujis pres ka long tang shideng po. Nala ban ong ba kata ka jingim ka long ka jingim ka bayam namar ka long klem Chris. Henry jang rubadaya ne hado ka bakut ong ka ktin ka jong play uta ken uban yo la yim kata pila ban syam na ka gospel ka jong Matthias na ka lenong ka ba art pusang ka dukhat ka ba khat lai. Ublay nyo ban kurku ublay nam ta ka buram jong u. Amen.
friend.